khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Rimika Dkhar kaba la pawnam bha ha ki rynsan social media naduh ba ka la saphriang ka video jong ka kaba ka ong "It's a secret", ka la pynpaw ba naduh dang rit ka la ïohi ïa u Pyllait Myntri Lipon, ïa uba la tip kyrteng kum u Sam, ha ka phlim Da Theh Lut. Hynrei ha pyrthei pat kam pat ïakynduh haduh mynta. Ka Rimika kaba la jop ruh ïa ka Miss Lum Kyntur ka la kwah ban act phlim bad u Sam lada ka ïoh, haba ka la apply haba don ka jingtyrwa na ka Chwa Syiemlieh Film Production kaba thmu ban pynmih thymmai ban act bad u Pyllait Myntri Lipon. Kane ka jingpynpaw ka Rimika ka dei hadien ba ka la wan ban ïakynduh ïa u Phira Dohtdong haba peit ïa ka phlim Dhaka Escape kaba la pyni ha Panaliar Jowai naduh ka 6 tarik haduh ka 8 tarik u Nohprah 2024. Ha kane ka sngi ka Yairi Sumer kaba dei ka samla kaba don sap ban leh reels ha Instagram ka la wan ban ïakynduh ïa u Phira Dohtdong namar ka dei na ka shnong Panaliar, namar ma ka ruh ka la act ïa ka phlim kaba thymmai kaba dei ka phlim Khasi ïa kaba la ai kyrteng Khor, bad ka kwah ruh ban act phlim Khasi namar ka don sap ban shad. Ha kajuh ka por ka phlim Dhaka Escape ka la ïaid da ka kali ha sor Jowai ban pyrta lyngba ki speaker ban pan jingkyrshan na ki paidbah haba ka phlim la pyni ha Panaliar Jowai. Mai mai, naduh ba phi jop ïa ka Miss ïa? Miss Lum Kyntur. Khlem ïakynduh, mynne ïakynduh mynta. I mynta phi sngaid naduh ba jop Miss? Tip sa, sngaid ne sha ka ko. Lum Kyntur ka don ha? Ka dei ka resort ka don ha Chicken Persit. Chicken Persit mo. So phi mynta phi wan hangne ban peit ïa film? Dhaka Escape. Te nga wan khnang khnang hi ban peit ïa kane ka film. Namar ngam ïoh re ban leit sha Shillong ha Bijou ban peit. Te nga wan khnang mynta ka sngi tang ba nga sngewbok ba ngam ïoh re ban peit naduh ba sdang. Por ba nga poi ka la jan interval. Te mynta phin peit noh haduh ba kut? Hai ke ngan peit. Khnang ban tip mo ka mut aïu kata ka Dhaka Escape. Dhaka Escape ki la wan shoot sha Bangladesh, la poi ne em sha Bangladesh? Ngam pat ju poi re, nga te poi tang ha Guwahati. Ngam ju poi re. Don bok ngan sa poi ha kawei ka sngi, ngan sa poi hi. Sa poi mo. Te mynta phi, kaei ka khubor ban namar ka la wan ha Jowai, ka film Dhaka Escape da pyni ha Bijou. Te phi, paralok te phi don em kwah wan ïa ban peit? Nga kwah ban kyrpad mo ïa ki nongshong shnong hangne ha Jaintia ba bun ki bym ïoh lad ban leit sha Jowai, sha Shillong, I mean. Te kyrpad khnang khnang ïa phi ban wan ban support ïa kane ka film Dhaka Escape. Bad sa peit ruh hi ka don ka jingsneng. Te ka long ruh ka jingsupport ïa phi mo para Khasi kumne. Ngi hap ban ïa support hi khnang ba ka kam act film ruh kan kiew shuh. Namar ïa ngi ki samla te ka ai jingkyrpad bha kane ka mo ka kam act film. Te da phi support ka kham bha shuh shuh. Ïa u Phira pat la ïakynduh ne? Nga ïa la kynduh. I long kumno Phira mynta? La jrong ne la rekho ne? Sa tang shi sngi ar sngi ngan jrong noh ma nga hi. Ngan jrong noh ma nga ïa i. Mynta sngi kham leit class? Ngi la jan sdang exam te mynta ngam don class re tang lashai ngan don exam. Bra mo. Kon bok mo phin leh bha. Phin thymmai ïa mynta? Ha? Jan phin thymmai eh? Kam pat don re tang ba maybe ka la jan don hi, pat thikna re. Bok. Don bok mo. Khublei. Katu ba wat actor, actress, bad film phi apply ne phi ruh? Nga apply hi tang ba tip re reject u Sam ïa nga ne em reject u Sam peit. To, ïa u Sam pat de phi la ïohi naduh Sam kano? Ïa u Sam nga la tip naduh por ba nga dang rit. Dang rit bha mo. Naduh dang rit por naduh katu ka Da Theh Lut. Oh, Da Theh Lut. Nga ithuh tang ba ngam ju ïohi re ïa u Sam sha pyrthei. Shane sha pyrthei ngam pat ïohi re. Face to face ngam ju ïohi re ïa i. I mean, To, don bok ba phi apply, ki la bun ki ba apply. Ki skhem ba Jaintia, na Lum Khasi, na Garo ruh da ïoh don. Ba lem khiat bha mynta mo, shane, khiat bha shane, shane. Ka khriat bha ta ka daw nga phong ka dei ka jaket ba long kum ka komor. Ka khriat bha shane ym lah re, ym lah shah re. Wat lada ki ong makna ba ha ka jingleh style ym don khriat, nga te nga don beit kata ka jingkhriat, ym lah re ban shah. Te mynta phi la jop ïa kane ka Miss Lum Kyntur, nang ïaleh biang don Miss. Ïa mynta nga mut shim rest noh, ngam shong shuwa namar hap ailad mo ïa kiwei ruh. Te la next year ngan sa peit, ngan sa, obviously ngan sa leit biang ha ka Miss Meghalaya, ngan sa leit biang lashai, I mean next year. Te ïa mynta te ngan shu shong. Khublei shibun. Khublei. Shibun Yairi Sumer sngewtynnat ba ïa phi shu ïohi ha Instagram. Phi dei iwei i samla ba paw bha mo social media mynta. Te khublei shibun, kane ka dei shnong Panaliar. Panaliar. Phi sah shane? Hooid. Shnong trai jong nga kein. Shnong trai ne wa. Hooid. Sngewtynnat te kane ka film Dhaka Escape. Hooid. Phi wan peit ne film Dhaka Escape ka long kumno, ka biang ne? Ka film te hooid ka best hi, tang ba ngam pat ïohi bha baroh namar ngi ïakren mo dang first. Hooid. Te nga ruh ngan leit peit biang. Hooid. Te ka film ka dei kaba best hi namar nga ruh nga kit bha ki kam ak film. Hooid. Nga ruh nga don project hi mynta, hooid, ar tylli. Kawei pat ka film Khasi Khor. Hooid. Kaba ar pat ka film Jaintia movie hi, ka Nongmuna. Adi. Te ta keiñ ka kam ak ka dei kawei na ka passion jong nga hi. Te nga kyntiew ruh ïa baroh kiba don ka sap ban ak ba kin ym lehraiñ shuh, ban thiah beit shaphrang. Shu mix. Ban thiah beit shaphrang. Te tang katai ong kat kiba kwah ban tip kham bniah shaphang kane ka film te phi lah ban leit peit keiñ ha kino kino ki shnong ba ki sngewtynnat. Hooid. Te ha Bijou phi khlem ïoh leit? Em, khlem ïoh leit. Sngewtynnat la wan shnong la jong mo. Te wan shnong la jong te la ap keiñ, shnong la jong iba kham sngewshit. Ta keiñ. Ngi phi triem ha ban shad? Kumtai ka shad ruh ka dei kawei na ka sap jong nga hi. Te nga ju leit shad hi kylleng kylleng hi kumto. Kumta mo, sngewtynnat. Te phi long actress ruh phi triem ha ban shad mo? Ai, actress ruh kumta. Da don ba kiwei wei ba khot ak film phi, phi leh kumno? Nga te nga kyrkieh beit. Leit beit mo? Hooid, nga te nga kloi ban leit. Ban leit. Namar ka long ym dei ba tang ka film, ka long kawei ba ngi ki khun samla jong ka ri ba ngi lah ban kiew platform ban tip kham bniah shuh shuh. Te plus kawei ka kam ak film ka dei kawei kaba nga sngewtynnat haduh katta katta. Te ngan leit beit keiñ. Leit beit mo. Phi triem ban rwai pat? Phim nang. Ban rwai te ym nang shuh rwai. Shu rwai ha ïing. Kling jingkling. Ada practice te try nang tang ba kumta keiñ. Kumta mo. Nang than hi. Ha ka film Khor phi ak kum ei? Actress ne, supporting actress ne? Em, kum gang. Sngewtynnat, gang keiñ, hooid, ki ong ïa nga ba phi dei character kum ka gang te, okay. Ba kham ïatoh em, te ka dang. Sngewtynnat ta ka kam jong phi. Mynta phi sah ha Panaliar. Shooting sha Shillong, kan tah ïa phi? Em, ynda nga leit sha Shillong kumto, haba don project te, nga sah beit te. Oh, ha ka film Khor ruh ynda nga leit te nga ong shu pyndep beit tang ka part jong nga hi, khnang ba ban leit wit keiñ ban shu leit phai leit die, te ka dang nga sah beit. Te film Khor ruh la jan dep hi. Une u bnai December la dep hi. Mar phi ong ba phi kwah ak film, phi itynnat em kine ki actor actress? Phi itynnat bha em haba ki mih ha cinema? Hooid, hooid, hooid. Ta keiñ nga ruh ynda nga kwah ak hi, tang ba kawei ka jingthmu jong nga, ynda nga ak nga kwah ban long main character. Sngewtynnat, shisien ka sngi. Hooid, hooid. Ki dang san i. Hooid, kumta keiñ. Ha ka social media ka YouTube ruh don. YouTube ruh don. Instagram ruh don. Instagram ruh. Sngewtynnat. Khublei shibun Ïaïri. Khublei shibun ïa phi ruh. Ngi sa kynduh phi. Hooid. Bad Phira, leh kynduh bad Phira. Hooid, la kynduh mynta mynta. Shu ïohi tang hapoh social media te, tang ba sha in real life te ym pat ïohi. Hooid. Khublei shibun. Hooid. Ka jingsneng phi lap hangne film. Hei? Ka jingsneng, ka jingsneng. Ka jingsneng kumto mar ba ki ïoh shaphang kato ka don kito kiba khaïi ma kumto, kiba khaïi kam kumto kan. Ka ynda hadien pat, ka ynda hadien la poi tu actor tu sha Dhaka tu. Kumto ki mar la bo, ïarap ta ïa ki briew jong ngi. Te ngi ruh ngan ong kumne. Te ngi long kumto, ngi long kumto film ba ngi ïarap iwei iwei lada ngi shem jingmut, shem ka jingduna jong ngi, ngi donkam ban ïarap iwei iwei te. Te kaei ka jingkyrpad jong phi namar ka film la wan ha, mynshuwa kane Shillong mynta la wan ha Jowai. Te mynshuwa kane ka film sngewkong ba ïohi hapoh media. Don kawei film ka Dhaka ba kan mih hapoh Shillong. To por stai pat ka jaka pynlong mo, namar ba jan la leit stai, te nga poi stai khlem ïoh wa tiket. Te ka daw nga sngewdiaw kein. Te mynta pat ynda la poi hangne thaiñ Jowai, sngewkmen palat. Mynta la jan, tang ne kawei nga kwah ban ong ïa ki khun samla jong ngi. Te naduh mynta ka sngi, duh ka sngi ba mynstep ka sngi Sunday. Te nga khot nga ïa phi ban wan sha kane ka jaka ban peit film ïa ka Dhaka. Sa kawei ruh ngan ai khublei ïa Sir Juna, ïa Sir P Muksor ba don hangne. Khamtam ïa phi ba phi khot ïa nga duh ka sien ba nyngkong ba phi ong ba ngi ba pynïaid film ha Jowai. Nga kyrmen ïa kata. Na ka liang jong nga, nga ai ka, nga kitbok ïa kane ka film khamtam ïa phi kam u nongpynlait ïa ka film. Tang katai, khublei shibun. Phi wan hangne mynta ka long kumno? Ki wan hangne mynta sngi, wan hangne ka sngi srang. Te nga shu kyrpad baroh khoit ki briew ba don shane sha Jowai bad hangne hapoh Jaintia Hills ruh. Sngewbha wan khnang ban synran lem bad kyrshan lem ïa kane ka film jong ngi, ka film Dhaka Escape. Te khamtam ïa kine, la ithuh bha ïa ine, ithuh ine. Kong Rimi, ithuh bha. Rimi, ithuh ïa Miss Langshlong Miss mynta, to wi pageant bha bha. Ine ruh social influencer, ithuh trai baroh khoit. I Kong Sumer mo. Te nga tip ka kyrteng jong i nga ong mynta Yairi Sumer. Te nga ong mynta te la ithuh bha i baroh khoit hangne te. Trai ngi lah ban don project kawei sien ym lah ban tip. Pan ïa lypa project jong phi hi na kane baroh tylli. Trai ki lah ban don, ngam tip kata ka shong i producer i lah ban don, so mo phi ka phi don jingtip ne em. Ïa, mynta kan pat tip. Kane la long lypa poster re phi hangne ruh. La long lypa poster. La shane ba kine poster ba Dhaka sha mynta. Te Dhaka la dep te ba thymmai ngin sa peit. Haduh mynta pat ïoh actress na Jaintia. Pat ïoh, pat ïoh em. Pat ïoh em, ngam da kynmaw ïoh ngam tip. To next to, ada pat ïoh ak mo, mo dong. Pat ïoh ak. Kita mo put clear ba. To next ba don kine ki samla. Kmen ngi hap don lang bynta shane ruh. Haduh mynta na Jaintia ki duna, te ngi skhem ba kine arngut. Kine ki la don, ki la dei lypa ki ba la paw te. Mynta hi. Khublei shibun. Khublei shibun.